Te kane kan paralok ta ka Samsung Viva Bank mo. Te ngi dang wad ka lynti ïaid, te ngin shisha ngin pat lap, te ngin da la lap ka lynti, ngin sa pyni phi sha kham shajan mo. Da u rang te la ïoh ban pyni, da um rang te la duh. Te paralok, wat shu ïohi mo ba ngi khlem ïoh leit shuh shuh shapoh wah namar ba ka jur sla palat. Te ka lynti te ngi la lap, te ngi khlem ïoh shuh ba ngin leit namar ba ka la jur palat slap. Te mynta ngin shu leit bam noh mo, shu pyni ka video ba bam eh. Te lashai ka sngi ngin sa wan biang shane, ngin sa pyni phi mo ki video lashai ka sngi. Mynta sngi te kane ka video kam dei shuh ka video ba ngin leit pyni mariang namar sla palat, te ngin pyni noh da ki bam kan. Te ïa sa peit pynkut ïa kane ka video mo. Bad phin sa ïohi hi lashai ka sngi next video ba ngin pynlait ka video ba pyni na ki mariang ne poh Garo Hills. Te mynta ngin leit noh shapoh restaurant, te ngin leit bam eh. Chal, ïa noh. Chalo. Te paralok, kane kan ta ka Agri Road, Good Food, Good Vibes ka cafe. Te ngin ïa peit ka lynti ïaid. Ka dei. Ano. Ka dei no lynti ïaid. Dei shi jrong. Chal. Ngi peit try hangne ka dum bha. Ngi rung shapoh pat ka long kumno. Oh. Namar di ma kyndon. Peit ka la. Tang ba don jingduwai. Te paralok, mynta ngi la don hangne hapoh cafe. Ngi la dep ban order katto katne ki bam, te ngin sa pyni da poi. Te phi lah ban peit price hangne. Lah ban peit. Price hangne pyni. Te sdang naduh 100 mo. Kat hadei. Ki fried rice, ki starters jong ki soup. Peit seh ka dor jingtad, peit tang ka dor seh. Phin ym ïoh kane Shillong. Crispy chicken ruh tang 180, ban leit KFC la 200, 300. Ki noodles. Best ha. Te kine ki juice. Bad biryani ruh tang 170. Wow. Peit paralok, lada phi kwah, lada phi poi ha Williamnagar, kynmaw ban shim ïa une u phone number ma. Namar ki lah ban leh home delivery ruh. Te i Bi mynta i dang ap. Tang katto hi, te mynta ngi dang ap ïa ka bam jong ngi, ngi pyni ngi order te mo. Te mynta la wan shuh shuh ka bam. Une u dei crispy chicken, ui bang hadei. Long kum na KFC dei. Une u chow. Fried rice. Te Bi, phi mut ong kumno Bi, phi mut leh ïa u to. Itu la thngan, ong pa lam thngan, nga tip tip phi la thngan. Peit seh jingbun briew haduh ba ka seat jong ngi la shim da kiwei te. Mar ka jong ka hania, ko Williamnagar, tang kane ka restaurant kham free. Kham free, kham best. Da ïoh seng best tak da kham, da ïoh seng best sene ïoh dukan. Khlieh business mind te. Khlieh Bengali te i Bi jong nga. Te paralok, hangne mynta la ïoh lut ka bam. Te ngin sdang bam shuh, ngin nang shuh ban bam tang na ei. Te nga try ngin ïa bam sha chow. Oi, bam sha dunia. Bam sha chow. Ta. Ta, try. Nga te da u sauce ba thiang ba ngam ju bam sauce sat. Ai sharud mo, nai ai hapdeng. Ai sha side. Oi, sha side jong la jong. Te u shaw u long kumno mo. Bang. Clear. Ha? Tasty. Te paralok tang ngin ïa bam sa u shaw, nato ngin sa bam. So, fried rice. Fried rice, pizza, te ngi la pynphai sha la ba la. Ngi la hap buh sha, em ka hap buh sha. Ka jong nga. Oh, hoi, so ka soup. Ka soup, te em tang ngin bam sha dunia. Ba shu i mo kham ïa pyni to ka wah mynne. Ïeng ba slap palat pyni noh shai. Te shane te ka long sien bneng Shillong hi shang slap shang sien. Te la shai da ka ai lad ka bneng te ngi la ïoh. Bad sa i to ka wei lad. Surprise. Dei. Surprise ma. Oh, hoi. Surprise. Yang ke bang shaw. Bang shaw. Te pizza te best u ei, ne pork pizza te. Pork, hoi. Kham i shong khlaiñ hi da peit te. Jam hatai. Em, so ba dei doh sniang te hap jam hi em kum ka doh sniang. Bad bha. Ai peit ka size ki briew kan. Ya. Peit ka size ki briew. Bang ya. Kumno phi ju bam sam kan ba phi bam. Kan. Pizza bam pizza. Tasty. Yummy. Ka bang. Phi bam kan pizza sama. Ini bam pizza nya. Bam ba. Lihat deh. Ha. Te une u crispy chicken ruh bang ha. Saman mo shrain ne mo. Kano? Oh, ma nga, ma nga, ma nga. Hi jingïeit te bam beit te jong nga. Bang em? Dong, kum ha chicken bucket. Hi hi. Without ice. Fresh, ha? Une em de u original watermelon ngi nagan. Te paralok katu ngi la dep ban bam mo, ngi la mih nangne na cafe. Ngin ïa leit noh sha jaka sah. Te sngewbha sa ïa peit pynkhuid ka video jong ngi bad sa ïa share ruh, sa ïa like ruh. Tang katta hi te ngin kynduh biang ïa phi ha kiwei ki video kiban sa wan bad kita ki video ba ngin sa pyni ïa ka mei mariang shane jong ka East Garo Hills. Te tang katta hi. Thiah suk. Good night. And stay safe, everyone. We love you. Bye bye.